Kulay pi bro kibisbet ka channel jonga kasi feed. Menta kasi wanra aku bori pi ka bakongsan kadai ka jingklumar ha maurin kneng. Ka jingeki jong ki nongnya bat ki try trok MCT ODA kala long ka jingpen pra da kabor. Ki pulet ki lahap ban siat da ki tear gas bat ban penan kam ya ulati charge ban pen khot ya kasurok ba NH6. Halor kani Chief Minister ulapan syai ba ka jingpen bena halor ka baiket ka trekam tang yaki kali ki baket jingket na Meghalaya sya Meghalaya hi ya ka balet syabar kahap hapo kaan ka sorkar pedeng penpau ya ki jingmut jongpi halor ka jingklumar hamaurin kneng like share but subscribe na ka benta ki kubor shisha man kasi mau biar lah kau mau hei hold up one shot Oi. Oi.